Hello guys, good morning. Good morning ïa phi baroh. Te ngi da dep shuti ïa u sah sha ïung, kata em biang duit shini sha shnong Pala. Te sngewsuk leh u khana ïa phi. Wan ne step, kha thiah step. Te u bud wan ne te wan. To sngi sa jaiñ nong paidbah, li wan a, li paidbah dawa, ïaleh u thoki, ar lawi. Te jingïakhun mano u bang ha. Ïaleh shuwa u ïa tu sniang linu sa ïa tu ïong. Sniang wa heh hi. Te dep u ïaleh ïa u te shi, te shi 8 minit mareh. Dep ne ten dum dam ngaiñ ne. Hadien ne te dep de leh wan u sa u sniang Polloi. Mar poi dung sniang Polloi khmut, dung u chkur. Ïa u. Man wi jop ba u, poi wa ar rem. Bang ha. Te plie thoki kam tet ne paidbah. Wi la wi le er boi pynïa thaw de. Wi la ar le ar ïa pli. Te tip em nu le da jan da shong masi jan mo. Syn pyrkhat na. Te wa eh ba nong. Ba ïa phi tai shram de biah ïa phi nong. Tai ïa, tai sdang na. Te heni por wa sngewsuk chuh chuh u pyntip sha phi ki paidbah bad ki subscriber ki yong nga. Hu bnai wa so ïaleh u leh u heh wa u yong thadan ha Laskeiñ. Da dep ïa pynbeit ki ïaleh ki ha Laskeiñ. Te sa sa ka tarik de, ka tarik te ruh tip mynnu, te ka tarik lem bakla ram lu mynnu le 10 tarik shajrong. Ïa boi 12, boi 11, boi 13, 14, ter ter em te. Tang ngam te se. Ïa leh ki ha shnong Laskeiñ. Te ïa phi ki Khasi. Kren na ka ktien Khasi. Te la dep ïa pynbeit ba yn ïakhun u leh u heh bad u yong thadan. Kane ka dei ka rematch. Ka rematch, ka main event. Kine ki champion napoh Khasi kin ïakhun shane sha Jaintia. Te ka jaka pat ha Laskeiñ, katu ka jaka ba ïakhun u Satya bad u Germany ki ïakhun nyngkong. Te kine ki masi kin ïakhun nga tharai 10 tarik shaneng. Ngam tip ïoh lehse 11, 12 lane 13, tang ki masi kin ïakhun beit ha ka shnong Laskeiñ. Ha une u bnai u ban wan, bnai ba saw. Te nga kyrpad ïa phi naduh ki fan jong u yong thadan bad ki fan jong u leh u heh. Te nang ïa pyneh ka bok ka nasib jong phi mynta. Ynda la poi kata ka por khnang ba phin ïoh rest katba phi dei ki fan jong u leh u heh lane ki jong u yong thadan. Te kine ki la dep ïaleh shisien, ki ïaleh shisien ai pisa u yong thadan dor 7 dor 8 kumta. Te mynta pat nga tharai ai u leh dor 7 lane dor 8, ïoh lehse mar beit ruh. Ne paidbah. Te kumba nga la ïohi sha ki comment ba ki ong ki kwah bha ba kine ki masi kin sa ïakynduh sa shisien. Te ka jingangnud ka jong phi ki paidbah ka la urlong, ka la urlong shisha. Shong sa phi eh ban ïa wan ha kata ka sngi ban ïa sakhi da la ki jong ki khmat. Namar phi la sngewthuh bad phi la ïohi. Shate shapoh Khasi ruh kim shah shuh ban ring video bad sha ngi ruh kim shah shuh. Te na kata ka daw nga leh da kane ban kynja vlog ban pyntip sha phi bad pynsngew sha phi. Naduh ki program kiba kin sa ïakhun bad ynda la dep ïakhun ruh ngan sa pyntip ïa phi ki paidbah. Te nga tharai ha une u snem te nga tharai kine ki masi kin ïakhun Laskeiñ. Te la jan la poi ka por lyiur, por slap. Te not shuh re ban shna fit. Ta ka daw te sa ïa rest paidbah, nga tharai kata ka sngi te da tam u pait ïa katu ka, ha katu ka por ba ïakhun u Satya bad u Germany. Te nga tharai ba ha kata ka sngi te kin ïa wan napoh All Meghalaya mo, namar kine ki masi ki dei kiba best bha, kiba sngewtynnat bha ban ïa peit. Khamtam lei u yong thadan bad u leh u heh. Ïoh lehse boi dang don ki masi heh ha kata ka sngi ruh. Ïoh lehse ha ka sngi ba ki pynjulong phit heh, ki pynlong phit ar sngi. Te ba ka sngi kaba nyngkong kin ïakhun ki masi ba kham heh hi. Te nang support nang sa nang wan ha kata ka sngi mo paidbah mo. Te ïa mynta shuh nga ai khublei ïa phi ki subscriber ki jong nga baroh, kane ka dei ka jingpyntip ka jong nga. Te lada kin sa pyntip ïa nga ka tarik, ngan sa pyntip ïa phi kata tarik kin ïakhun. Te ki masi kin ïakhun beit ha ka shnong Laskeiñ. Te tang kumta paidbah. To ngin sa ïa peit ha ka next video katno tarik bad ngan sa pyntip ïa phi ïa ki program ki masi kiba dang sa leh, khamtam ki masi heh mo paidbah. Te nga kyrpad kein ïa phi, ynda la like free kane ka ïatur masi. Te nga don shibun ki video hapoh phone jong nga. Te ngan sa pynmih lut baroh mo. Te wat khuslai re. Wat khuslai re. Ynda la free te na ka bynta jong phi ngan pynhun ïa phi ki paidbah bad ki fan bad ki subscriber ki jong nga. Te mynta mo, next video ïa peit ne next video mo. To ngin ïa peit mat. Phi kwah ban peit ïa ka jingtrei ka jong nga, la katno nga dep. To ngan pyni ïa phi mynta mo. Tu sngi starting na paidbah. Te kate ini tu ni tu. Katu itu da poi sha jrong. Ni wa na ja. Nang ban setiap ma. Oh. Oh, jam. Ani wa yo aset ja me. Yo aset ja ti tau sini bar. Oh, ka shnong Pala yo. Okay, bye bye. Shem on the next video. Wah. Te u khih u tem sur full ne. Bye, ïa kwah khut khih leh. Kontak wan mo. Man la nam pupli aba ka khih leh te support para Pnar. Ïa u beh ki khar plak ne. Ïa u khih leh i. Kaba da ïoh phi ong paidbah nga khih ïa building leh tem bait. Paidbah mo, da ïoh phi khih nong. Te ïa kwah khut khih nga te kontak wan dor lam em u sa him nga du biang ni. Te ma him lang het khar te khih u ong ïa leh u khih do ïap do im leh ïa u tip u khih u roi jai leh. Ïa u da roi rat khar sa i ïa u. Beh no ini khar nong. Ïa khih bait para Pnar, ïa im ja, ïa roi, ïa phui phi. Mo kam nong phi beh ba. Mynda tip ïa khih te ro wiar khar. Ïa khih bait dui hi. Te dui te khublei shibun. Pynheh da ka share wa ka like wa ka subscribe. Ïa u. Ïa jingtip chu chu i. Chipang ïa daw bad seliang khih khan leh mo. Kate da ïoh phi ong bru khih da ïap khih khan. Mem ïap khih khan song i na swe. Ïa jep sana bru ra tin terwa dal muri. Lum klong ate la khih. La ne swe daw khih. Bon beit ïa khih. Pelang plastik, pelang jhep. Mo. Te ïa khih beit ar ba ïoh. Lam ïoh ka shibun leh ar i khon ba ïoh te man khih beit ïoh. Mo, khublei shibun. Peit ha next video.